Hello sohkhmu, ai i ka i ka tu pasien dum dan. Hello sohkhmu, ai klet ban tap kane ruh. Ti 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 ti. Tap sha kane ma. I lut baroh khoit tem long re. Ap sha jai jai. Hello ba ïeit ïeit jong nga baroh khoit. Ai ai sha sha. Hello sohkhmu ba ïeit ïeit jong nga baroh khoit, kumno phi long baroh khoit. I nam tu like button, subscribe button, sngewbha sympat noh, kyrwit noh, pynsohkhmu noh, sympat beit, ai beit u bell, dum dam. Te kito ki briew ba dep subscribe, subscribe noh. Te mynta ngin leh reaction video ïa kane ka jingrwai. Ani peit kane ka jingrwai. La goi kine sia ki long ki One Direction Khasi version ma. Ki bit bha ki nong ka group ki Emiliet. Hooid ki Emiliet ma. Bit palat kane ka jingrwai, phin sngewtynnat shisha paidbah, nga guarantee phi sia, ngam thok phi sia, phin sngewtynnat kane ka jingrwai. Ngin ïa sngap lang, ngin ïa leh reaction lang baroh khoit, ngin ïa pynsohkhmu lang ïa phi sia baroh khoit kiba ïeit jong nga, nga kwah ba ngan ai da ka kdup to mo mynta baroh khoit. Nga kwah ba ngan ai da ka kdup namar balei nga ïeit palat ïa phi sia baroh khoit. Te hooid, i mei i pa baroh khoit. Baroh khoit i mei ïeit i pa ïeit baroh khoit jong phi sia. Ki don ha ka bor kaba koit ba khiah mo baroh khoit mo. Ngoi te ngin ïa ai na ka doh te mynta. Ngin ïa sdang noh sha khmat mo. Nga ïeit phi sia, jong ngin sdang noh sha khmat. Te hooid kane ka dei ka jingrwai jong ki Emiliet, ka kyrteng. Ka kyrteng ruh ka jong jingrwai ka dei Hasur Jingrwai, la produce da i Bah Daman. Te ngin ïa peit noh dum dam, ka link jong ki kan don hapoh description bad ki nongrwai ki baroh khoit ki Instagram link jong ki kan don hapoh description jong nga mo. Ai ba ïeit te chol ngin ïa sdang noh. Ash. He, Indian am sngewtynnat. Ni ni jingrwai te shisha. Tak kan. Man la ka minit ka sngi nga poi pyrkhat ïa phi. Jingïeit jong phi ba ïeit. La da pan ïa khriat. Ka dur jong nga ka la da kylla, ka la da pan ïa khriat shisha. Sngap bha ngin ïa sngap bha ka lyrics ma. Ka beh ki jingkhuslai bad jingpyrwa. Aish. Ym don ba la kumta. Lai tang na phi ba ïeit. Lai tang na phi ba ïeit. Lada ïa phi ngam la ïohi. Ka sngi jong nga ka long thylli. Nga kwah ïohi beit tang ïa phi. Katno nga thrang ban bat ki kti jong phi. Ngin ïaid ryngkat bret lut ki. Ngam thoh ra bai nga la ngmat shisha sngap ni jingrwai. Off, to, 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 to. Ki bani dun. Best mo. Black and white, itynnad ka long ka band shisha mo, ki long ïatylli da. Itynnad. Tangba kine sia Emiliet te temo ki dei kiwei na kiwei te ba phin pyn introduce ïa paralok ym long re. Kine sia ba handsome suda, lah ban tuh ïa ka chik jong phi ruh, ïa ka samla jong phi ruh. Bha ban ïa pyn introduce re, bha ban ïa dei dos re. Jokes ma, jokes kra kra. Chal ïa sdang shat shat shakhmat mynta te. Bret lut ki jingsngewsih ki bani dun. Man ka por ba nga kynmaw ïa phi. Peit jinghandsome ni sia na. Lut jong nga ka tymang. Eish. Nga kwah pynban hajan. Wat la ba i sha jngai jong nga phi don. Da kane ka sur jingrwai ngan rwai na ka bynta jong phi. Tang na ka sur. Kumba la kular naduh mynshuwa jingïeit kumba la ngan ai. John Abraham jong ngi ne. Tang ïa phi ba ïeit. Ni la shoot bniat thikna, la leh ka bniat, la leh bha, la shri bha, hapoh video ruh ma. Tang ba jingrwai te. Tenang. Aish. Sweet and simple. Ma. Thrang ban bat ki kti jong phi. Ngin ïaid ryngkat bret lut ki jingsngewsih kiba ngi don. Lada ïa phi ngam la ïohi. Ani. Mynsiem jong nga ka long thylli. Nga kwah ïohi beit tang ïa phi. Oh. Nga kwah ban ïohi tang ïa phi. ki jingsngewsih kiba ngi don. Ai. Peit ïa kiba handsome suda kine sia. Kumba ni li kan. De, de, de. Imilate. Te hoi. Te hoi, paidbah, phi la ïohsngew kato ka jingrwai ani. Nga sngap kato ka jingrwai nga da sngew ba nga single, te nga da single thikna thikna ma. Te hoi, ma nga ma phi kiba dang single ngin ïa wad samla noh dum dam. Ngin ïa ïoh samla noh. Te hoi, kane ka jingrwai ruh ka long, la long na kumta ba rwai na mynta kita kiba ïeit, kiba don sha jngai ruh ma, kiba don sha jngai. Ba ïeit, wan noh hangne ha shadem jong nga. Ngan kdup trat ïa phi. Haduh phin da thngan ruh ngam palat re, haduh phin da rai khoh, so, haduh da rai khoh thikna thikna. Tma, long ta sha ma. Te hoi, kane ka jingrwai ka da itynnad shisha. Ka da sngewtynnad, ka sur jingrwai jong ki ka long pak, pak, beit sngewtynnad ma ta ka jingrwai. Ka da itynnad, ka da sympat, da sympat thikna beit ïa ka shkor jong ngi ba da sngewbang haduh katta katta ma. Te hoi paidbah, ngan sa buh ka link jong ki hapoh description, ngan sa buh ki kyrteng jong ki, jong ki Instagram jong ki baroh khoit hapoh description. Kumba ong ïa phi sia, kito kiba don samla, kito kiba don samla bha ban pyn introduce ïa kine sia namar ki dei ki briew kiba handsome suda, ki guy kiba handsome, handsome guy, tough guy, kumba ni li em ta ka daw. Te ki long kum nga ta ka daw. Te hoi, te ka jingrwai ka sngewtynnad palat, black and white, ka long old fashion, ka long kum ki jait jingrwai kiba mynshuwa. Thik thap long kum ki One Direction, hoi, kim dei re One Direction kine sia ma, ïoh phi bakla phi sia. Kine sia ki dei Imilate, ki dei ma ki beit, kim dei, kim pynbud re ïano ïano ruh, hynrei kine sia pat de ki kham bit shuh shuh ban ïa ki One Direction, One Direction ma, One Direction. Ban da dei kine sia kin da ïoh ka support kumba ïoh kito sia ki nongrwai shaphareng dei. La gon tma. Dam tma kan tma beit. Tangba kin ïa sympat beit pat de kine sia. Kin ïa sympat beit ka jingrwai jong ki namar ka sngewbang, ka da sngewbang haduh katta katta ma. Te sa leit check ïa ki. Te sa leit check ïa ki, ngan sa buh ka link hapoh description jong nga. Te ngi la poi sha ba kut jong kane ka video. Te nga kwah ban ong ïa phi sia baroh khoit ki sakma jong nga baroh khoit. Te nga kwah ban kdup ïa phi sia, nga kwah ban doh ïa phi sia baroh khoit. Nga kwah ban doh. Te hoi, i mei i pa, i mei ïeit pa ïeit ïa baroh khoit. Te nga ngeit skhem phi don ka bor ba khlaiñ ba. Kum u kulai phi khlaiñ ma. Te ngi la poi sha ba kut jong kane ka video, te i Bah Nil in leit noh mynta. Te ngin sa ïakynduh pat de ha kawei pat ka sngi ma. Da release video. Te hoi, peit, nai, nai ra phi kumto, kumto kham i khan. Peit, te, peit da law i khmat lei te, ni, thait, ni, jing i ma dur da law i khmat lei. Te hoi, paidbah, te nga kwah ban ong, nga ïeit phi sia naduh ka mynsiem jong nga. Te ngin sa ïakynduh pat de ha kawei ka sngi. Ngoi ba ïeit jong nga, ale kan kumba ju pynkut man ka por ngan kdup kan ïa phi sia ma. Ai, law, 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 pam ïa kumto khyndiat dum ta. Chol, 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 nga ïeit phi sia baroh khoit, te ngin sa ïakynduh pat de ma. Bye, love you all. Nga ïeit phi sia naduh mynsiem. Bye, bye.